Wanubak najau deh, hai penrat ni nopo cumi addition hagen. Bini mion gen ada chagen. Sekarang beri yang bijang roda. Hadin bigi arpsan ngut ki nong shong shnong jong ka shnong malcha para West Kazil district kila yo banwan shong banwan sala armit arsngi hep office rekam usirdar ke ba nonglang sudashim kebadan ha ka shnong lang dong dai ha ka ba kila phet wir na poklau ka daw ko long ba ki police ka Assam kila wat ban kem ki kini ki nong shong shnong shwa banwan sa sha office usirdar kila phet bathya Shah Thngan chaklau kumbala khatlai sngi ye bat arngot na kinong shong shnong hadu menta kedang sa apo jel guati marga jing pharep jing kinong shong shnong kate ke shnong malcha para kebaye sha bandon apo Assam menta ka sngi ka arphunai tegul ber arsal arphulai gelapen pau ko sngo shngan ber yo men sim hamba kis phautli kis nong border ki bahap hatara bari sektor bat gizang sektor kila wan ban aimen sim bat ajing kershan apo office usirdar nonglang u president ka tara bari gizang border joint committee u bagerteng gupta sangma u blabo jingker pade ka sarkar MDA 2.0 balai lam du kontrak sangma banirap nok kloi kite kinong shong shnong na malcha para ki balawan sa office userda nonglang bu labo por laisni ban thau kila jingrap lada kamla ban le ye ki laisni ki pai ba jong kite ki phaut li ki snong border ken mi pai ba ban le penlong daga jing yai pai ba apo sor shilong kham tam hakmat secretariat Bawlo ang shu la da JA ka basni ki pajba ka sarkar MDA kan haban shim ka jingkit khle u secretary ki ma nonglang usri birbor reng tam ula karpa de ka sarkar MDA u konrat banjirap kloy ka kat bala aswa ba ka dingkam pat klang bar ka jingi teblem jungki kam pat thang saw yo bakan JA ka basni ki hadin kum ta ka sarkar kan hab shim ka jing ba khle usada shnong kamal cha para usri lukan marak ule tho bakla hapan phet shaklau hakine ki khalai sngi bla deptang manlait na ka jingle dan bor ki Pulit Assam kila haban thia thangan shaklau shop tab bat men ta ba kila poi office usirdar nongnang kila sngo hon bat kila sngo shngan hadu kata nomor kila yo e ka bam kadi shu lapen paw go jing khublei ki phautli ki snong na boda ki bala wan aimen simi ki bat ajing ko shan ne ki ula karpat shu ki minister ki MLA ki MDC ki paj ba ka jala bat ki seng balang ki ba pher banis nok ti lang bar ki jing ko shan ne ki namar kumta baro shi kata ki lalong ki nong yada ban yada ya jala na ka jing thombor bar ki jaka ju bor ka Assam ula kren kum ban yam ha ba pentep ye ka jing le no jandar ki khon ti snong margi haban phet sakate ka jakatip ki khon chungki ki yo bam ne em ki kot ki khlan ne em magish nong mar ki pa ki haban phet tang man laj em ulai khublei ru ki seng phalang ki bala karsha ne ki nadu men henen ka sngi bar hadu men ta ka sngi Nagaliang jongi ka hima nonglang ngi penpau ka jing snow se hadin ba nagaliang jong ki arpsan ngut ki dekhot ki breu na po shnong mal chapra kila wan ban shong ban sa ha office jong sirdar te hadin bangila kali prathau ki ma ka jing da ka ba ki Pulit Assam kila wat ban kam ban pharap jubor ki kumta kila phat chaklau man tal artiyo te hadin bagi asngoi kani ku pon nagaliang jong ngila ra ya ki chikne office ka jing thumu jongi golong banyada ile jong ki khon ki rayat te mentagasngi ka basngo phla kalong ba ki phaut tali ki sinong na ki sinong border kilawan sekani ka office jong serdar kilai penlong meeting but ka meeting ka ba kila penlong kum ka hima ngidon ka jing snow ha ka ba maki kila sim ya ka wai garai ka batang lada ka sarkar kam le anda nagaliang jongi ka hima ngi karpat ya ka sarkar ba phinle no nagabanta ka jing ka ba kini ki sinong border ki kendo namar ngi skam ba kini ki phautli ki sinong ki badon haka tarabari bat ka gizang sektor kidai ki sipai jong yada jong ka jala ka jongi te lada phimpai phimburam ki sipai ki beda ya ka jala ka jongi ka ding ka ban kalang na kiti ki phautli ki sinong ngemtep ya kata nagaliang jongi ngi bu ka jing karpat ya ka sarkar
Hoi kisnem hakipor ki balai ngila ajing tho shibun shaduka sarkar jela shaka so deputy commissioner ngila ajing tho ki babun handai hadu manta ngemyo idak e ba kin yarap te kajing kerpat jongi kalong ba semua bahag ka sarkar jong konat sangba kumbangi tip ka sarkar MDA ka baar bakin le ai no kham kloi haswa ba ka ding kan klang nang thi na border bat ka ai ka ban jia ya ki aya ka jela ka jongi ngem tep ta ka baburam ya ka sarkar ngibu kani ka jing kerpat bakin le ai no haswa kini ki sngi kumba kilabu por bala singin kong ken penlong ka jing ki hasilong te nakaliang jongi ngi kerpat sachin pat ka sarkar bakan le ai no bakan penbait no mardor ya kini ki jing kiba ki kendo khnang ba kading ka ba ki kidon haka jing mensim ka jong ki kanam klang cheno cheno nama lada phiale sikumne ka thangsaw ya ka jing teblam ka jong ki menta kile ino ya ki ing ka sam kimtip ki pangne ki stom ne ki mat ki jing jar kumno se ing sam kimtip anrai kani ka jing le ka jong sarkar ka penlong ya ka mensim jong ki ba ka nang thangsaw na